Hadirin ka jing o jing nam ki pat ba nong shong shnong ka sor shlong bat khap sor ya ka jing ki udor shaba palat ka jhor ka jam haka khat saw tarik unai tum ka don Bosco Media Network kala yo bandrung sha yodo bat sakhi ya ka jing ki udor jki marrap hayo hadirin bu unong wat khubor la yo ban yakran ba ginong di jhor la yo jing tep ba ka dor kam ju hiar nrei kala nang kiu kadang mi kiski shu la yo jing tep ba ujhor ba wana Assam kumuburi Patol Kerala Bindi so saw bodu so bangon yong lapoi shaka prapho tengka shi kilo bat kumjo la sakhi ba wat ujhor khasiru lanang penkiu dor shu kumuka jor Brisbane chakador shispa tengka shi kilo kinong di jhor kumjo kinong thit nong pet kilas ngo khya ka ni ka jingkiu dor kham tam mi ki ba kham kurdu hakayo ka kot kalabu hakajing e ka ba kraw ka jingkli kalong hatu ka sarkar ka tip mo ka ni ka jing e bu upat ba u haban mat ka sarkar ka ban thau no kham kloi kilat klenti ban weng no e ka ni ka jing e dakaba bu ki kendon ban te la kam mi kinong khayi ki ba nabar bat na po ka jela ki ba ju shim ka bu ban pen kiu dor namar amtang ujhuru ba kiu dor hnrei ka do bat ki wei de ki mar ba mar di ru lanang sakhi ka jing kiu dor hakisngi ki bandang wan